Ki parabangit pat ki parlok ki bala banyak sngau banyak pet ye gani ke video agani ke por ye gani ke Bible study ke bakum ka balang lom siap Presbyterian hang ni halom siap silong ni wanra sepi sisen siteo de hagani ke sningin ye beteng ye ke jing puli jungi ya ke gospel Matthews ke lenong ke arf sau ke ke jubab ke jong try Jesu ya kitu gi lightly gi jingkali jong gi senran kiba kila kali u hadian bo loong ban sependuk khot ya ke temple bo we mauru unum sa lor we bagi ta gi jingkali kum gi jingpen kan mau kilong kini tu yatho hangi lano kini ki ke ru kinlong bat ka bakum no ka dak ke jingwan jome bat ka bawai no kani ka puthai tengi penpauru ya kajing sungu ya pi barok ki para bengit parlok ki ba la bu lam ha kajing duai na ka benta jongi hoi kajing yaro pat ka buram barok kalong si ublay ubla penyo ya ka bakum kani kalat ya ngikum ka balang banyai beteng ya ka ban pensngau ya kini kajing seng lingba ke YouTube channel jong ka balang tonginya duai a try ublay bu kpa jingi bu habneng sasi na trying aingu ime bamila penyo pat kalat kumni banginnya beteng ni ke Bible study kamtam kani ke day but kejubab kejome kisenran habakila keli lanu bakin ja kita ki ba me melakran kadak yu keba day sepang kejingwan pat kejome but lanu kebakut kanlong I try to isnay ya keban kerku ingi lembaga ni ke Bible study yalam yu syakri ujome ulong tang ubrio try ndai to penjanai mami iki baro ki ba me medan man kren lem baju namar kagdai ka ketien jome try to pensle yu ban long bu bit a try ban kren ban pensyai ka ketien jome ni ka por ni pan kini teng Jesus Christ amen te agni ka por kumang long nakhmat nginyo ya ka jing pet pat ya ka jing peteng jong ka jing jubab ka jong try Jesu ya ki senran halor kitu ki lightly ki jingkli men semte yo ha ka benta ka baar ulas dang da ki jubab ki bangi syam ki khot ka basaw bat ka basan ha ka ba ulo ong bakin bun kin mi kita ki ban syukur bat sibun ru kin sa syukur bat ka ba ukentu ya ki bri ki jong ki runget ha ka por bat hadu mentaru wong bakin sumar bag nginum sya syukur te kata kedai ke jing kentu jong try Jesu ulai tu lupa bagi jing syukur kin mi te kadon kamingi bangin sumar bar ha bangis perkhat kumno ban sumar kidon ki bon sibon ke ha lor jong kata we kedai ke jing puli ke tin jong blai ke jing yai minot ban duai ke jing yai kongo ya ke tin ke jong blai bat ke jing yai ke bakat kum ke jing kai ke jong try Jesu is kuman ci ong lingkot tika ba beteng pat nang tau try Jesu uong yikini ki kentien adu ke dekat ke ba nriu ngan puli adu ke dekat ke bakat lai nginya persyang ban pendap yikini ki dekat mentagas ni lada ki biang bat pinsi yo snow sepang ki thma bat ki jing banai ki thma tu sumar phi wat snow khuslai na ba ka dei bakini ki baro kin long ndrei ka bakut kampat laja na ba ka kanja benriu kan nyeng yele ya ka kanja benriu bat ka himaru ya ka hima bat kin long ki nam sniu bat ki jing yap thamru bat ki jing khnyu jumai hasipun ki jaka ndrei kini baro ki long tang ki jing sedang ki jing janjar anda kumta kin aino ya phi hakasitom bat kinya penyap no ya phi bat pinlong ki balasyun da ki kenja benriu baro na ka benta ka kerteng jonga anda kumta te sibon kinya thut bat kinya de parlok bat kinya syun parlok bon kinang thu lupalam leru kin mi bat kin syukor ya sibon te namar bakapop kan man bun kejing ki babon kan man kriat Nrejar ubada yaina hado kabakut
utaken ubanyo laitim. Deki parok nget be ki perlok barok ki be asngo ni kapor. Kini kidai ki jubab ki jong try Jesu kum kajing penkre i gisenran bakin suthu lano bakin ja kita ki boleh tu lupa kadak kabukumno kajing wanju bat lano kata kabakun. Bat ko mangilay kran kini tayo ki bladam sisa kata ki deki juk ki jingkeli ki bami hanga firu. Kamtam kum kita ki bab mi ya kita ki jing pendap ya kabala tho hagak tien jong blame. Te hakani ka benta hadian bau try Jesu laong bangin sumar haba kimi ki bon kita ki ban syukur wang pan sakawi ka phang bat kata kalong bagin yo sngo syapang ki thma bat ka jing banai ki thma tu ong hangiru wang tu sumar piwat kruslai na bakat dai kini ki baro bakini ki baro kanlong kinlong rei ka bakut kampat laja. Tiu try Jesu ya thoshwa ba ka bakut te kandang simpor. Rei ka banja haswa jong kata ka bakut kendan shwa ka jing sedang jong ki jing jenjar. Kata wong ka khot ka bupra. Ti kita ki jing jenjar kinwan ha ka dur jong kani ka ba ni puli mentan. Kini kong ha ka dur jong ki thma. Ti nado usnam life fulai kadlong ka kasnam ka bau try Jesu la yap bodlo mi pat hado usnam nyopho la jashi bon bha ki thma don ki thma ki balawan hado jan jong gar Israel ki balaja ka tu ni roh Israel ki don ki thmaru ki balasyu asngo kum ki jing bana ndri ki khramja tibat kata kalanang beteng hadian jong usnam nyopho hadian bala penduk la pen jot khat ya ke temple Jerusalem kitma kilanang yai beteng bat mla banyo ya kata kejing bon jong kitma nado usnam nyopho edi ter hado menta abang siwa jing tip tang khandiat ru nai jing tip ibakatu kani bayo hoj kadan kam sibon ka research ban tip benia bha tang ha kini ki khat news nam lani khat arsnam ki balalet kata no do hai khan rusnam ki balalet kata no do arjar lai do arjar khat khandai amduna ya kan nyupo tli ki thma ki balajia hak leng ka pathai badan ki poru baki brio ki yosngo ya ka jing balak banja banlong ka thma hangno re hangno dan re ki donno ki jing sange ki don ki khap ba ki bor ki bakhlan jong ka pathai ki don kiri ki bakhlain kum ka Amerika, ka Russia, ka China. Teng-teng ki mi ki jing tengku bat sngo kum ki nyela thmano. Dang hakini ki snam khandian la danru ka jing bana ba ka Korea, hai ka North Korea, ka don ka jing thmo ban nyela thmano bat ka South Korea. Lani bat ka Amerika ban pha de nuclear missiles. Denre kita kim challenge. Denre ki don ru ki thma ki badang ye beteng hadu menta. Ka thma hi Syria kadang ye beteng hadu menta. Katma po South Yemen kadang beteng hadu menta bat keleng ka perthai kidon ki bakum kini ki thma ti kita ki de ki jing thul pa jong try Jesu shipang ki thma baru ong kumno shipang jong ki kumno ngingin le kum ki banget wong tu sumar ba nginom khuslai wong tu sumar phi wat sngo khuslai ngakan mau hapor ngidang khna haba ngalayo lat ban ya ke jingja jong kitu kitma jong kitma India Pakistan kitma India China hakin rufo kin rufu ar kin rufsan ni mi i bakata kitma kawan hado kani gari ke jongi nrei ni i penban ya ke jing jas kiwi jaka lengba ki kot khubor lengba ke radio kata ka de ke jing sngo i kitma bat kala pen mi sisa ye gajing huslai ki bubun ki brio namar hakitu ki por ka bam ka duna hap ban yalit wat khau do khaurishan ka don ka jing duna ye gajing yo jing kot ki bun ki we ki jing kta nang ba ki tu ki thma ba kamlong normal tang suriu ka sairan la hap ya mi na yeng le ri sipo ki trench te kanutam ki thma ki bakham khrau
kum katma ba ka baningkong katma ba ka baar hoi kim sim kata ban ong no ka wei pa ka wei ka dong jong ka prathei nrei kila kata jan borok wei ka prathei Tiuk Rajisu peteng ru ban nyathu sisu sepang kini ki ek ban jia ki balong tang ka jing sedang jong kita ki jing janjar wong ha ka dekhot ka ban nyo na baka kenja ban riu kan yang nyele ya ka kenja ban riu bat ka hima ru ya ka hima hang ni utrai jisu ai hangi ya ka dau jong kitma wong naba te haba ngi sedang ya ka sentence da ka ba ong naba kemut ngi ai ya ka dau la ni ka nongrim jong ka ka bangila kran khamaswa te utrai jisu ru ai ka dau la ni ka nongrim jong ka ka bola kran chepang kitma balai kimi kita kitma namar kan dan ke jing yele jong ki parabrio kadan kata ka mensim bakwa ban yele kawai ka boong ka de hapdeng ka kenja ban riu bat ka kenja ban riu kata ka de ka wei ka jat dau ka ba penmi kitma kawai pan ka de ka jing yele hapdeng ka wei ka hima bat ka wei kata ka de ka ba ar pan ka dau balai ba kimi kitma Dia ka jing ele jong ki kenja ban riu bat ki jat ban riu nado ka tu ka por ka ba utrai su ukran tang khndiat snam tang khndiat banai ngatrai hadin ba ulayap bat ula khlat no kilami kita ki jing ele jong ka wei ka jat ban riu bat ka wei kilami ru ki jing ele thma jong ka wei ka hima bat ka wei ka hima rom ka ba sincha da ka ba khlan ma ti ki por nri kadang hap ele thma bat ki wei pat ki hima ki badang long ki badang lait luit na ka hima rom ki jat ban riu jiu ki hap ban yele bat ki wei pat ki jat ban riu ki bawan ya ka ban buhai snong ki khamtam ya ka jingele jong ki bat ka rom bat kita ki la yai beteng hadu menta ki don ki jingele padang ki jat ban riu bat ki jat ban riu hang tai Afrika ke bangi ong ki ethnic war ka ketin Greek tenrai na ka bala sim ya ka ni ka translation jat ban riu ke de ketin ethnos ke bomot ke jat ke kenja la ni ke jat ban riu de kani ka yai beteng hadu menta bat teng ki khamjur na mar hakini ki sngi jungi ki don sekitar ki bakhlan ban pen saw ban penyap i gibriu bat ki don ru ki thma jong ka wei ka hima bat ka wei kala don ka thma hang tai ha ki than jong ka Lebanon la bon snam ki tai ki phos nam ki blalen don ka thma ka balajia hagini ki spas nam ki blal hagani spas nam ki blalet na lor jong ka thma ba ka baar ka don ka jingele ka thma padang ki Korea ki ka South ka North Korea la don ki jingele thma padang ka China bat ki wei ki hima padang ka Japan bat ki wei ki hima bat kumta ki la bon kini ki jing thma ki jingele thma padang ka hima bat ki hima te kita kadai ka mi hi na ka dono jong briu haba semua jat ban riu kemut kat ho seta hi suki ba mi pat ka jingele ko ki jat ban riu ka wei haba don kata ka jing sngo bal kham khlan kum ka hima pat kad mi ha ka dono jong priu ya ka ban kwa ban sinsyari ki wei pat ki hima te kita ki dei ka e bo trajisu yu thu lupa sephang ka e ka daw ba ki mi ki ni ki thma nang ta ka khot ka ban nyo ru ubteng da ka bo ong pat bat kin long ki nam sniu bat ki jingyap thamru bat ki jing khnyo jumai hasibon ki jaka tin lor jong ki thma uang bakin don ru kini ki jingjia ka bo ningkong ki nam sniu ka ba ar ki jingyap tham bat ka balai ki jing khnyo jumai hasibon ki jaka mdei tang si jaka mdei sibon ki jaka tikini kila jia ka tugas pa snam ka baningkong ka spa snam ka ba utrai jisu ula bat ula yap pada ula mi pan tak tadu ke jing penjat ya ke Jerusalem ru life host nam south host nam padang ke jing yap pat ke jing penjat ya ke jing yap utrai jisu ba ke jing penduk ya ke Jerusalem kila don sibon kum kini ke jing jia ke be dei bat ke jing kinam sniu lani kini ki ke kenyang jing pang ke ba ngi ong ki jing yap tham lani ki jing jia jong ka mariang ki jing penduk ki jing penjulor jong ka mariang ki balong hi kum ki jing yap tham lani ki jumai ki bakrau tin dal dap ketugas pas nam ke baningkong kini ki yai beteng na ka wei ka por se ka wei
hagi babun ki jaka babun ki ri jong ka perthai baladan nyaulut yaki sisya kamdai ka basuk ban nyau yaki tangkum ke nuksa kumba ngepet mena na kaliang jong ki thama ka bede bat kini ki jingkhnyo jumai kiladon nadu usnam kha khandai spa iwei hadu usnam arajar tagamot nakatai kespa usnam kabalalen ki jingkhnyo jumai ki bapalat ya kan riu ke kapor riu ka rich to skill hadu riu point khandai lani padeng riu ban nyo ki long chia jar so spa san phuwi ki baklan nyo hadu nyo point khandai sispa life ufra but ki badan ka bor ka bakham khlan nadu pra hadu khandai phu khandai san pu atli te haka nikas pas nam gajongi pat hakini ki arphus nam ki balalen nadu usnam arhajari wei hadu arjar arpho ki jingkhnyo jumai ki baka bor jongki kalong hapadeng riu ban nyo haka jing tho lani rich the skill kilong hadu arjar praspa saukun riu teli kata tang hakini ki arphus nam ki jingkhnyo jumai ke bakat kani ka bor kilalong arpho sya ya ka jingbun ki jingkhnyo jumai jong ka jo ka bor ha ki sispa snam nadu khakhandai wei adu arjar tengi pe ya ka bor ki jong jumai ka bapreng nyo ban praru ka khambun hakini ki arphus nam balalet ban ya ki sispa snam hakatai ka spa snam balalet hadu arhajar nadu khandai spai wei dan sispa san pulai teli kadba hakini arphus nam ki balalen dan aspa prap khandai teli ki jingkhnyo jumai ki baka bor ki kalong hapadeng nyo bat pra tagamot arsya bat kamjuru ki tu jumai ki bakhamjur kadan hi ka jingkiu tambah sulong nakamenta arphus nam ya compare bat katai ka sispa snam te kidang long tang marsiteng bat kata kalong arfun riu teli hakini ki arphus nam balalen san pu arteli hakatai ke spas nam ka balalen tingi i hang ni bakini ki jingkhnyo jong ki jumai kalanang jur nang jur kanang buan bat kata ka pen i ba kata ka jingya jong kita ki jing tu lepau trai jesu sepang ki jumai kalanang ya nang ta ke don ru seginam snio ki bau ong hakani kedekot ni ba kindon kinam snio rengkat bat kita ki jingkhnyo jumai tibat kita kinam snio kilas jana do kitu kesnam hakas pas nam ke bau udon kila beteng bat hadu mentaru ki beteng kidon kinam snio ki bahe bala yap brio ki million ngut si Afrika wat hang ni India ru jongi kila don ki por kila ja kinam snio ki katugan ni ki jaka te bat hakini kisni kinam snio ki mi ru nagi jing kela jong ki eke haka mariang dangshan ki ong ba la mi ki point de ki billion tali ki balet bandam ha ki pentha hang tai Afrika ki ke wei ni ki ri jong Afrika tu ke Sudan ke Ethiopia bat pedeng kata la mi ke jing kerdo te bat kini ke jing kerdo bam kan sanang jur te kanam snio kanang yaja kadan ru ki jing yap them hakas pas nam ke balalet mla nyo kan no teli ki jing yap them wat tang ha ni ke ri ke jong iru yela ya kendo yeki khlam hagi habop deng jong pas nam ke balalet hagi sanpho na ke jing thu jong ki to ki ba kham tip kala dan ru ke jing ka khlam ka ba jurbha haus nam kha khnai spa khat pra ka bala jia bro ko ke pathai ka balong pandemic ko mangi ong menta lada kadong epidemic ko mateng kalong tang hai kat to gani jaka rewe long pandemic ko brok oi ka pathai kata ka khlam ka bagi khot ka Spanish flu ha ka ba ki million ngot ki breu ki la yam leng ka pathai debat ha ka ni spas nam jongi nadu pas dang nus nam ni i menta ya ka jing tre jong ni ka khlam ka bala bun ki breu ki bala yam da ki lang ngot ki la yam ka leng ka pathai tikini ki bau try jisu uya tho ha ka benta ka ba ar jong kita ki ban saja but
Habau penkut ya kani kebenta. Wong rei kini baro kilong tang kijing sedang kijing jenjar. Haka dekot kebapra. Rei kini baro kilong tang kijing sedang kijing jenjar. Dihawat habau try jisu ong kini baro kilong tang kijing sedang jong kijing jenjar. Kalaban tahu bau ong ya ketuk bakham sedang menchua. Dan rei ngi ba em makani kespas nam ngi sutu balanang jur. Haba pingi pet ikitu statistik sementan. Bakila nang buon. Batkan pui pat sakawai ka face laban ong. Sakawai pat ke benta. Ngam kia keren sipang ka face jong coronavirus. Dari ka face jong kita ki jing jenjar. Ki ba keren. La singi la pui syajan bakut jong kita ki jing sedang jong ki jing jenjar. Ban ngi layat benta sa ki jing jenjar. Bat ak dekot ka bakhandai. Uya tu. Ya ka bapteng nang ta. Bat terter hadu ka dekot ka bakat ar. Agak dekot bakal kendai ukuran sepang kejing siap penci tomben kejing penyap bat sepang kejing siap syun daki kenja benriu dan puli. Anda kumta kinya ai no epi hakasitom bat kinya penyap no epi bat pinlong yaki bala syun daki kenja benriu baro na ka benta ke kerteng jonga. Tiga ni katau ya ki banget. Kita kijing ja ki bala ja ke bangi polis stesi khamat ki khamjia kelum lang baro bat yaki banget bat yaki banget rei kani kham thau kerpang yaki banget ki bani kendo yaki jat jing jenjar ki badai tang yaki hi ka bani kong bu ong ni kadai ki jing syak pen sitom ben habu ong kin ai no yapi ja kasi hakasitom ka bomut ka affliction lani ka persecution bagi ong ktin preng kadai ki jing syak pen sitom ben namar bangi plai ka keteng pra Jesu bat namar ba ngimtre banlan kumta ndan kajing pensitom ben hagitu gijaka akabagi prio kisyun ya kita ki banget hu kandan ru kajing penyap namar ulong bat kinya penyap no yapi nalor kijing sya pensitom ben kindan kijing sya penyap ben bat kita kalan nang ja nadu kitu gisnam kispasnam kabaning konghi kaba kisenran ki im bau trajisu dan hakani keperthai hadu menta kajing penyap ya ki banget kebeteng. Wei ni kinong tokot. Hak tay kispas nam kabalalet. Wang bangim namla bantip kanum million ngut ki breu kila yap harusya. Tak hadu bangin nalapoi siya beneng. Bat kiwe-kiwe ki jaka kiri kibala sensyar da ke komunism. Namar ka jingsyun jong ki nong sensyar komunis ya ki kristan ki badon hakiri ki baki ki sensyar. Hakaba kila pensitom ben bat kila penyap ru deki bon ngut deki million ngut di kita kila nang jia tersiter bat hadu menta hadu kani kas spas nam jeng i hadu ni usnam arajar arpau keleng ke pertai ke jing pensitom benyi ke kristan ke beteng ke jing penyap iki ke beteng bat wang ru ba ansyun iki deki kenja benriu baro namar ba ki yang haka kerteng ke jung ke uladap yutul pa haka gospel we honest aba ukren ni kisenran sipang kejingnya ini hu kum ding so wan bat mamaki kilong kitanat agalan nong ka ba khatsan ka dekot ka ba khat pra bat khat kandai ngan puli biang ye gitu ki kentien ki bau trajisu lakren lada ka perthai ka syun ye pi pitip bakala syun ye nga menchwa ye pi lada phila long na ka jong ka perthai kata ka perthai kandala ye la ka jong reina ba phimlong na ka jong ka perthai rei ngangala jit ye pi naga jong ka perthai namar kata ka perthai ka syun ye pi teu try jisu la de bitul pai kini kumangisam ne gospel Matthias but agi weki gospel you to ikini bangi nginum supla bahaba kiwan kita kisni nginum react dakabaya penpai kaliang dakabasni kabasni ndrei bangin long kibala ban yesha wad hadu ka jinyap ru bangin long ru kibala pen kre namar bangil atib lupa bangin bakinwan kita kamut ba kanirap ingi ban pen kre ndrei la kiswan kansan klam datip bakinwan ki bakum kita ki jinja ingi ki bangen takamut in kendo ye kajing kumno ban respond nang ta kita kadai kajing syun ke bana ke perthai la ne nakicet ban riu ndrei ka ba ukran pat kan mi sakawi ka jing syun bat kata kadai ka ba napo yeng na pleng jungi kum ka kanhun hi ki banget wang ha ka dekot ka basipau anakum ta te sibun kin ye thut
bat kinya dia perlok, bat kinya syun perlok. Katapat kedai sekawai kejat jing jenjar, kebaki Kristan kinya ki kendu nadu ketu kepor hadu mentah. Berkata kalong bahwa lajur tan kita ki jing sya pensitom ben, ki jing penyap, ki jing sya syun da kepertai. Dan ki ban mla ban ya la ban yesya ban sumla syu ban yesya kita. Bat teng ki thut no, pada baki thut no ki sedang ban phaidien. Dan nakila phaidien ki kelalong ki brio ki bakloi pan ban yadi lani ban syat kala ya ki para Kristan. Kita ki basyun ya ki Kristan kin penan kam lagi ni pan ki bala phaidien no na gajinget. Ban wat jing tip na ki hangno baki don ban pensitom ben ki ban ra ki sing bendi lani wat ban penyap ro. Dia kemud na pedeng ki Kristan hi sibun ro kin sa yeshet kala kin ya dia perlok bat kin yesyun ya ki para Kristan namar ba kila phaidien kami aga dono jongki ya ka mensim ka ba syun ka ba isi ya kita ki ba menswa ki don ha ka ju ka kenhun bangi ong ki para banget. Tenginam so plai kita habakin saja. Kin sanang wan ha ka ni kaslak hendo ba utrai Jesu ladap yetu lupa bangi ngin laban penkre eladi na kabenta ki bukum kita. Dan rei kim ndai baki klempat dia kila dap dia nu ka por jung gisenran. Bon ki Kristan ki syat kala leng baki ni ki spas nam ki belayat. Nadu ka spas nam ka beningkong, hadu ka spas nam ka bamenta. Ki dan ki por ha ka ba la penbam pisa ye kitu ki baphaidien bakin kin yathu angno baki don. Lani la kular da kanu ke buram lani na kanu ke position ke bor ka bor sencar lani kanu nang ba kin len lani kin set kelano ye ki paramngit ki jongki te ka wei kasin kala don ka wei ke jingja ba po Russia ki por badang klan ba ka jing pensitom ben ba ka jing penyap ki Kristan po Russia menchwa chicken hon ki sipai kila poi ha ka wei ka sinong bat kila yo sngo bagi brew ki don po yeng mani ban ilong jeseng kalong bi anya ka tagat por ka tu jaka ban mani blai yeng mani kumta kila rung ta yeng mani kila pen up lagi suloi jongki bat ta ki brew kita ki Kristan ta ka yeng mani kila sange no ki jeseng bat kila ongi kita ki pajba kita ki sipai kila ongi kita ki pajba mano ki badai ki Kristan ki besisha to kin song ni pat kitu ki bom dei ki Kristan ki bom sungu ila dia ki dei sya ki Kristan ki la ban no ten napedeng kata ka kenhun sibun ki la mi no ten rei bon ro ki ba syong sa da kata ka jing kut jingmut balada kini ki sipai kin siat ki ru ki kloi ban sya ka jingyap da ba ki la let kita ki la poi sejengai kita ki sipai ha jaka bikin siat ban penyap ki penban kila penhap kita kisloi jungki samadan bad kilong to kan nginya beteng ban yamani balai kalong kumta namar ba kita kisipai kidai ki Kristan ki basisya bad kim kwa ba kin syat kala kin syat dino danu na pedeng ketu ka kenhun ka bamani to kapor te ki penti kenai kata da ka ba kile hak tu kurkom tigan don ru kejing yasyun namar kata kadau namar kata kejingnya dia perlo nang ta utrai Jesu ukran sakawepat ke jingja ke banja la se sejan notat ke bekut jong kini ki jing jenjar lani ngimla banong kalong ruhot kadang long hapedeng ne kalong bekut atat kita ki jing jenjar chua banwan ki jing jenjar ki bakham kraw le se utho bat kata ka dei bakan don ke jing mi sibon ki nang thu lupa lam ler bat kini kin syukur sibon ngikan mau nak basdang jong jebab jong ui kisenran usdang syua da gajing syukur hakadur kabukum no kata gajing syukur kan wan hakadur jong gajing mi jong ki brio ki ban kamile de baki de Christ tingile pet hakatu ka benta ka baar kumno ba kimi kum kita ki brio hadu menta ki ba kamile de bu Christ bat yalam sibon de ki million ngut kinong bot ki banget baki de Christ dan rei na lor kita kin mi sakin nong yutu lupa lamner ki ban yarap ya kita ki bakam ile de baki de ki Chris
kin penbiet iki pat ba kinong deki nia jali je ban penlong iki pat ba ban nget ba kitai sisa kidai kinong itu ngamut kidai ki Christ lani kala ban long ru kata ka jing itu lupa ka balam le jongki kan long ka dur jong ka baong ba ka bakut kala akut kajing pekut kala akut namar ha ki priu ki kando sibon ki thama sibon ki jingap tham teng i perkhat ba ka bakut kala long hatat mdan shu ka ba dangsa nang ta ndre bangi puli benia ai kan ngal long ka bar saw ni i ba kampat kut ndre kadang dan shu ka jing jinjar ka ba kham khrau tang ba kam dei ka ba jrong pat kata kini te kila jrong kini ki bangina puli tersitar hadu kani ka por tinrei mdei pa kadan tang kata kajing mi jong ginong itu palam ner sakawai pat kajing ka bami iki Kristan kadai kajing bun ka pop kawai na kajing kai kijong utrai Jesu kabadai hi ka hukum ka baar na ki hukum baro kadai bangin i yo paramajan ublai ukmi lenti ba ki bangit kin i yo paramajan kumbayaladi ni siam ya kata ha gospel Matthews kelenong ka arfuar ka dakot balai khandai denrei namar bakal bun ka pop bat kajing pelenjong ka pop ba kita gisni kemangi i ba kata kala nang jur mentalai kandan kajing so kho nyo jong ki Kristan banchane akulmar kumta kandan kajing pejak bakani kalong ka wein ki jing mai Kristan bakin la ban sedang ban long pejak no ha kajing long mensim bakinum long shu ki bakloi ban im ya kajing im Kristan ban long ki bakloi ban yarap iki paramajan namar bakala jelai ka pom teu trai Jesu itu lupa ba kin danru ki babun ki bandu no i kajing i wong te namar bakapop kan man bun kajing i ki babun kan man khria te hoit kala ban long kelum ya ki bangit pat ki bamngit au Jesu ndrei kani ka thoru kerpang yangi ki bangit bangila bandu no ya kata kajing i ya ka ba lakmi lemti yangi bangin i iki parabriyo jongi la ki dai ki parabnget ne kim dai ti utrai Jesu u ya tho ingi gini ki ai khnang bangin long ki bala khre na ka banta ka ban sabut pat hadien jong kani bat ka buat hadien jong kani ngin sapuli na do ka khot ka ba khat san hadu ka ba arfu fra kumno bakin wan kita ki jing dinjar ki ba palat liam ki bampat jujia hakisni ki bala jong ka pathai baro wong hagat khot ka ba khat lai ndrijar ubadayene hadu ka bakut utaken ubanyo laitim kata kadai ka ka bau ai pat yangi kum ka jing kerman balada ngilayo ya ka jing pen khre ladang ngila sim khiai kini ki kentien gi jong u igini ki jing tho lupa jong u ban ngi su tho sha bikin ja ban ngi pen khre ilade bangin response kini lani bangin le kat kum kap jing kai gi jong u abangi kendo i kita ke kata kanong ke jing kerkhuingi namar balai bangin sala ban yene hakat jinget nginum phaidien kumba kerja gitu bangi puli ke khot ke basipo wat lada kita ki jingjia lai pujat kinjia nadu ke jingmi jong ki kraslam ler hadu ke jingwan jong ki thama hadu ke jingjia jong ki namsniu ki jingyap tham ki jingkhnyo jumai hadu ke jingjia jong ki jing shat kala ke jing thut ke jing hap no jong ki banget yagi bala thoru do apostle Paul ha ka sithi jinong Thessaloni kalnong ka baar bat kajing shat kala kajing shat dino haki bat kajing shat pensitom namar kata hadu kajing i jungi ba kajing man bon jong kapom teladangila ban yaine apreng kini baro ladangi dei ban im hadu ban poi kita ki por jong ka bakhado snan rajisu ong kinyo light im kamat kinyo ban ton benta hakahima ka jong blai ba ndala poi kata ka por bon sawan pau pat sasisin bat unwan siaw no iki bangit ngin sayo ya kata ka jing pelat ka bak puras nan
te ngin se pet pat ha kitayo ke banuan ya kini ki benta ki badang sa jong ke jubab ke jong ha ka ba ubatai pat ka bakumno ka dak jong kata ke jingwan jong bat ka bakut kan long kumno lani kan long lano te prabangit pat ki parlok bi osngo tongin yai beteng ban puli ke tin jong blai kat bangidang yo ke por menta ban puli nyai pusan ban ngakerpat ipi papinyai tuailam na kabenta jongi kum kabalang tuairu na kabenta itu ki ba mat iki jing jing sitom gini ki sngi na ka daw jong ni ka khlam ni tuainam ta jing pen khia jong ki bapang ban ni tuairu na kabenta ka jing yai ne ka bangi pulin ni bangin la ban yai ne hadu ka bakun tu blayun kurku ya kani kajing puli jongi ka tin ka jong kani ka janmit tongin duai ngai ngo ime try na ka benta ka tin jome ka kodor ban ngai ngo ime ru ba melapen i hangi iki ki badan kam bangin tem kat banginang ya ding baki singi ki por jongani ka jingem kat baki pateng kinang ya na ka wei ka pateng si ka wei bangin smutu try ya ka jing jan jong kita ki singi ki bakhaddo hoi ta try kham tam bakin wan kini ki jing jia ki bangila puli mentan pat siki wei pat ki jing jia ki bangin nang puli ya try ki ban nyerap yangi bangin suthu kan nongi la jan sekasni jong jingwan pat ke jomi to yarap yangi haki tayo ki banwan try bangin suthu shushu e ka ktien ke jomi kat bangidang puli ya ka na bangi pani kini baro aga keteng ke jong try jing Jesus Christ pada kabawai no arutu ai baga jing ai ka badap yang ke jong ke jing ba ka bam ju kala ke jong bleu pa lam baga jing yai yeslok ke jing pentengan ke jing penset bor ke jong men sim khoi inyai shong sa rangkat ban ni ban pen khlan ni ban pen long ni ke ba yai ne ke jing hadu ko bakut ni menta bat hadu halak taru amen.